Mynsiem nambar 336. 336. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Da jingkñia bakhuid bad u lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingsyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, mynta to ngin phai sha U Blei Trai Kynrad lyngba ka jingkylla kaba mut ka jong ngi, ba ngi kloi ban ïehnoh ïa ki pop ki jong ngi, ba ngin im noh ka jingim kaba bha. Kumba mynta ka sngi U Jisu u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei, ba ngin long kita kiba sngewrit, khnang ba ngin ïoh ïa ka hima bneng. Ba ngin long kita kiba khraw kiba trei ha ka hima ka jong u. Te kumta to ngin phai sha U Blei Trai Kynrad, ngi pynmap ïa u na ka bynta kito ki por kiba ngim lah ban long kita kiba sngewrit ha ka jingim ka jong ngi. Ba lyngba ka jingmap ka jong U Blei Trai Kynrad na ka bynta ki pop ki sang ki jong ngi, ngin long kita kiba bit ban shim bynta ha kane ka Mass Bakhuid. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh bakla khraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria Bakhuid, kaba ïasah kynthei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to wan, ko Khrist to wan, ko Nongpynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to wan, ko Khrist to wan, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ha kane ka sngi ngi duwai kyrpang eh na ka bynta i Listina Marwein, ka ïing ka sem ka jong i bad ka jingkoit ka jingkhiah jong ki baroh khoit. Kumjuh ruh na ka bynta i Constantine Thabah, ka jingdap snem jong ka jingkhlad ka jong i, ba U Blei Trai Kynrad un ai ïa i ka jingim bymjukut ha ki hima bneng jong u. Kumjuh ruh na ka bynta i Shlur Buster Marwein, ka jingphohsniew kynsha ka jong u, ba U Blei Trai Kynrad un shim noh ïalade ïa kine ki jingphohsniew kynsha ka jong u, ba un ïoh ïa ka jingthiah suk kynjai. Kumjuh ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Christina bad 25 ngut ki khun bad ki ksiew ki jong i. Khamtam ïa kine ki khun ki jong ki, i Celestina Pariong, Jocelyn Pariong, Teles Pariong, Cassius Pariong bad Sildaris Pariong. Ba mynta ki don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, ba U Blei Trai Kynrad un kner ki kti jong u ban ai ïa i ka jingkoit ka jingkhiah kaba kyrpang. Kumjuh ruh na ka bynta i Miantilin Pariong, bad ka ïing ka sem jong i Rocky Pariong. Kumjuh ruh ngi duwai ha kane ka sngi na ka bynta i Sister Dafin Sutnga ba i don hapdeng ka jong ka exam, ba U Blei Trai Kynrad un ai i ka jingkoit ka jingkhiah ha ka liang ka met bad kumjuh ruh ka mynsiem, khnang ba in lah ban pynkhreh bha na ka bynta ka exam ka jong i, ban ïoh ïa kata ka jingnang ka jingstad ka jingshemphang, khnang ba in pass bha ïa ka exam. Ko Blei, me uba la paw ïa la ka bor ka soh jong me, khamtam da kaba map bad da kaba isynei. To theh kyrhai halor jong ngi ïa ki jingaiei jong me, bad to pynlong ïa ngi kiba pynkloi ban poi sha kaba me la kular, ba ngin ïoh bynta lem ha ki spah jong me ha bneng. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingkyllon kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab u Job. Te ha kawei ka sngi, haba ki khun jong U Blei ki la wan ban paw ha khmat U Trai, u Soitan ruh u la don hapdeng jong ki. U Trai u la kylli ïa u Soitan, "Naei me wan?" U Soitan u la jubab ïa U Trai, "Na kaba ïaid shang kylleng kylleng sawdong ka pyrthei." U Trai u la ong ha u Soitan, "Me ithuh mo ïa uto u shakri jong nga u Job, bad ba ym don mano mano ha ka pyrthei uba kum ma u, uba khlem thohbria bad uba ïaid hok, uba tieng ïa U Blei bad u bym ju kwah kam sniew kam smeh ei ei?" U Soitan u la jubab ïa U Trai, "Hato u Job u tieng ïa U Blei khlem da ïoh phoida ei ei? Hato mem shym la tawiar ïa u, ïa ka ïing ka sem jong u, bad ïa ka jingdon jingem jong u da ka jingsumar sukher jong me? Me la kyrkhu duh ïa ka jingtrei ka matti jong u, bad ka spah ka hajar jong u ka la khie tik ha ka ri. Hynrei ha sei mynta ïa la ka kti, bad ha ktah ïa kiei kiei baroh kat kiba u don, un tim plak ïa me markhmat." Te U Trai u la ong ha u Soitan, "To, baroh kat kaba u don ka long ha ka bor jong me. Tang ba hei wat ktah kti ïa u." Mar kumta u Soitan u la mih bluit na khmat U Trai. Te ha kawei ka sngi, katba ki khun u Job shynrang bad kynthei ki dang ïa bam bad ïa dih waiñ ha ïing u hynmen rangbah jong ki, la wan u nongrah khubor sha u Job, u ong, "Katba ki masi dap ki dang ïalur, bad ki kada ki dang ïa bam phlang hangta ha syndah jong ki, ki Sabea ki la kynrup ïa ki bad ki la rong artat ïa ki. Ki la pynïap ïa ki shakri da ka waitlam, bad nga la lait tang ma nga marwei ban wan ïathuh ïa phi." Katba dang kren kum uta, la wan poi sa uwei pat bad u la ong, "Ka ding U Blei ka la hap na suiñ bneng, bad ka la thang ïa ki langbrot bad ki shakri haduh ba kin da ing khongkhait. Nga la lait tang ma nga marwei ban wan ïathuh ïa phi." Katba uta ruh u dang kren, la wan poi sa uwei pat bad u la ong, "Ki Khaldi ki la wan lai kynhun, bad ki la kynrup ïa ki ud, bad ki la ring artat ïa ki, ki la pynïap ïa ki shakri da ka waitlam, bad nga lait tang ma nga marwei ban wan ïathuh ïa phi." Katba uta ruh u dang kren, la wan poi sa uwei pat bad u la ong, "Ki khun shynrang bad ki khun kynthei jong phi ki dang ïa bam, ki dang ïa dih waiñ ha ïing u hynmen rangbah jong phi. Kynsan kynsan la wan ka eriong kaba jur na phang ri kynjah, bad ka la patied baroh sawdong ka ïing. Ka la ngat jraiñ halor kita ki samla, bad ki la ïap. Nga la lait tang ma nga ban wan ïathuh ïa phi." Hangta u Job u la khie joit bad u la tar ïa la ki jaiñkup. U la khie lyndum ïa la ki khlieh, u la dem kyllup ha khyndew, bad u la mane. U la ong, Nga la wan lyngkhuid na ka kpoh ka kmie jong nga, bad ngan sa leit phai lyngkhuid. U Trai u la ai, bad U Trai u la shim noh. Long ba la kyrkhu ka kyrteng U Trai. Ha kane baroh u Job um shym la leh pap ne kynnoh sniew ei ei ïa U Blei. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim na ka nombar 689. 689. Bainong ka hok kan long ban khmih ha khmat jong me. Ynda ki pat, A Trai, ngan poi ban peit burom jong me. Sngap jingkyrkhu, A Trai, sngap ïa u bahok. Dem sha jingkyrpad jong nga, shim tur ka bym shukor. Me uba ju peit ïa ka jingshisha, me tynjuh dohnud jong nga, mynmiet me ïeit ïa nga. Bainong ka hok kan long ban khmih ha khmat jong me. Ynda ki pat, A Trai, ngan poi ban peit burom jong me. Me bishar ïa nga, te mem shym ei. Ngam ju kren ne leh palat kumba ki leh kiwei. Nga ñiewkor ka aiñ, kiar na pap na saiñ. Nga ïai bud lynti jong me, ki kjat kim ju tyrsiang. Bainong ka hok kan long ban khmih ha khmat jong me. Ynda ki pat, A Trai, ngan poi ban peit burom jong me. Nga la khot kyrpad, to phai tieng ïa nga. Dem ïa la ka shkor sha nga, A sngap ki ktien jong nga. Trai, ïa la jingïeit da kum la mationg, ka por la ki thapniang, to rit ïa nga junom. Bainong ka hok kan long ban khmih ha khmat jong me. Ynda ki pat, A Trai, ngan poi ban peit burom jong me. Alleluia, alleluia, alleluia. Nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Ym don uban poi sha U Kpa lai tang da nga. Alleluia. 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 U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na Gospel katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. La mih ka jingïasaitñiah hapdeng ki synran, uno na ki uba kham khraw. U Jisu u la tip aïu ki ïapyrkhat, kumta u la shim uwei u khynnah, u la pynïeng ha syndah jong u bad u la ong ha ki, Jar uba pdiang sngewbha ïa u khynnah rit ha ka kyrteng jong nga, un pdiang ïa nga. Bad jar uba pdiang sngewbha ïa nga, un pdiang sngewbha ïa uta uba phah ïa nga. Naba uba rit tam hapdeng jong phi u long uba khraw tam. U Ïoannis u la kren, Ko Kynrad, ngi la ïohi u briew uba beh ksuid ha ka kyrteng jong me. Ngi la khang ïa u namar um dei uwei na ngi. Wat khang ïa u, u Jisu u la ong ha u, namar uta u bym dei u bym pyrshah ïa phi, u ïaishah bad phi. Ka Gospel u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para, mynta ka step u Jisu sa shisien u kren ïa nga ïa phi shaphang ka jingsngewrit ha ka jingim ka jong ngi. Kane ka gospel, kane ka jingpule ba ngi ïohsngew mynta ka dei ka last ministry, dei ka ministry ba khatduh jong u Jisu. Namar hashwa kane u Jisu u la kren shaphang ka jingshah shitom jong u ha ki apostol jong u. Naduh ka lynnong kaba 9 ka dkhot 51, ngi ïohi ba ka ministry bathymmai jong u Jisu, ba u Jisu u kren ïa ki apostol jong u ba u dei ban shah ïa ka jingshah shitom, u dei ban ïaid kito ki lynti jong ka jingeh bad ka jingïap, khnang ba ka jingwan ka jong u ha pyrthei ka long kaba pura. Hashwa kane ka gospel ba mynta ka sngi, ka lynnong ba 9 hi kumjuh, ka dkhot 44, u Jisu u la kren ha ki apostol jong u da kaba shai kdar ba ïa u Khun U Blei dei ban aiti ha ka kti jong ki nongshun, khnang ba un shah shitom bad un ïap, ba un sa mihpat bad ban leit phai sha u Kpa jong u, khnang ba kata ka mission lane ka ministry jong u Jisu kan long kaba pura na ka bynta ka jong ngi ki briew bad na ka bynta ka jingwan ka jong u ha kane ka pyrthei. Kumjuh ruh hashwa kane u Jisu u la kren ha ki apostol jong u, lada phi kwah ban long shisha kita kiba ki nongbud ba pura jong u Jisu, lada phi kwah ban bud ïa ki jingim kiba u Jisu u la im, u ong ïa ki, phi hap ban kit ïa la ka jong ka diengphna. Kaba mut ïa ngi ruh iwei pa iwei, lada ngi kwah ban long kita ki nongbud ba shisha jong u Jisu, ngi dei ban ïaishah ïa ki jingeh jong ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ngi dei ban kit hok ïa ki kamram ki jong nga ka jong phi kum ki khun Khristan. Lada ngi don ha kano kano ka kam, ha kano kano ka jingim, ngi dei ban leh hok ïa ka. Ki jingeh, ki jingshitom, ki jingpynshoi ki wan ha ki jingim jong ngi, hynrei ngi hap ban rah hok ïa kato ka diengphna jong ka jingim ka jong ngi. U Jisu u la ong ïa ngi shaphang kane. Kumjuh ruh u Jisu u ong, lada phi kwah ban long shisha ki nongbud jong nga, lada phi kwah ban ïaid ka lynti kaba nga la pyni ïa phi, lada phi kwah ban im shisha ka jingim katkum ka jinghikai kaba nga la hikai ïa phi, phi dei ban long kiba sngewrit. U Jisu u la ong sa shisien. Kumjuh ruh u Jisu u la pyni nuksa da lade hi ba ngi dei ban shakri ïa kiwei. Ngi dei ban aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta jong kiwei bad kumjuh ruh na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Hynrei ko hynmen ko para, ha kane ka sngi lyngba kane ka gospel, kumba ngi dang shu ïohsngew, ngi ïohi ki apostol ki jong U Jisu kim lah ban sngewthuh ïa kane ka jingkren jong U Jisu baroh khoit. U la kren shaphang ka jingshah shitom ka jong u kumjuh ruh na ka bynta ka jong ki, hynrei ka jingdum jong ka jingim ka jong ki kum ki briew ka la tap noh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki, ïa ka dohnud ka jong ki. Dei namar kane ka daw kim lah ban ïohi ïa kato ka jingkren jong U Jisu shaphang ka burom ka jong u kaba u hap ban ïaid lyngba kito ki jingshah shitom. Hynrei pynban ngi ïohi ba kine ki apostol jong U Jisu ha kane ka sngi ki ïapren para ma ki uno uba khraw na pdeng jong ki. Hooid ko hynmen ko para, ngi ruh haba ngi im ka jingkhristan ha jingshisha ngi hap ban bud ïa ki jinghikai ki jong U Jisu, ban long kita kiba sngewrit, ban shakri ïa kiwei, ban shakri ïa U Blei, ban ïeit ïa U Blei, bad ban rah hok ïa ka la jong ka diengphna jong ka jingim ka jong ngi. Hynrei bunsien ngim lah ban pdiang ïa kine, ngim lah ban sngewthuh ïa kine ki jingong ka jong U Jisu, ki jinghikai ka jong U Jisu, pynban ngi kwah ban long kita kiba khraw ha ka hima bneng bad kumjuh ruh ha kane ka pyrthei. Ko hynmen ko para, kaba nyngkong ngi hap ban kynmaw, lada ngi kwah ban long kita kiba khraw ha kane ka pyrthei, ha kane ka jingim ka jong ngi kaba mynta bad kumjuh ruh ka jingim ba lawei, ngi hap ban ïai lyngba kito kiba U Jisu u la ong. Nyngkong, kit hok, bah hok ïa la ka jong ka diengphna jong ka jingim jong phi. Im ka jingim kaba sngewrit. Aiti ïa lade ha U Jisu. Shakri ïa ki paid ki jong u. Aiti ka jingim jong phi na ka bynta kiwei. U Jisu u kwah ban hikai ïa ki apostol jong u ha kane ka sngi, kumno phi lah ban long kiba khraw ha khmat U Blei. U Jisu u wanrah uwei u khynnah, u buh hapdeng jong ki, u ong, khamtam ha ka gospel jong u Mathaios haba ngi pule ïa kane, u ong, u wanrah u khynnah, u buh hapdeng jong ki, u ong kane, phi hap ban long kum une u khynnah. U Jisu ha mynta ka sngi u ong, phi hap ban pdiang ïa une u khynnah ha ka jingim jong phi. Kaba mut, U Jisu u hikai ïa nga ïa phi, ko hynmen ko para, lada phi kwah ban long uba khraw ha kane ka pyrthei, ha ka jingim jong phi ba mynta bad kumjuh ruh ka jingim lawei jong phi, phi hap ban long kum une u khynnah. Ngi tip ko hynmen ko para, u khynnah rit u long kumno. Kaba nyngkong, u khynnah rit u long uba lui lui. U tip lut naduh kaba sdang haduh ba kut tang ka jingshisha suda. Um don jingsniew ha u khynnah rit. U don tang ka jinglui lui. Um don ka jingarsap ha u. U Jisu ruh u kwah ba ma ngi baroh khoit ngin long kum kita ki khynnah rit. Ki khynnah rit kiba lui lui. Um don jingsniew ha ka jingim jong u. Lada dei kano kano ka kam kaba ngi leh, ngi leh da ka jingkhuid mynsiem, da ka jinglui lui bad ka jingshida. Kaba ar pat ngi tip ba u khynnah rit u ong kumno, u aiti, u shaniah bad u depend ïa ki kmie ki kpa ki jong u. U tip ba ha lade marwei ngam lah ban leh kano kano ka kam, dei namar kata ka daw nga shaniah, nga donkam ïa ki kmie ki kpa ki jong nga, ïa ki hynmen ki para ki jong nga, ïa ki lok ki jor, kiba heh ba haiñ ha ka jingim ka jong nga. Kumjuh ruh U Jisu u ong ïa nga ïa phi ko hynmen ko para, phi hap ban long shisha kita kiba sngewrit. Phi hap ban pdiang ha lade ba ngam long ei ei, ba ngam long ei ei. Hynrei nga hap ban shaniah, nga hap ban aiti ïa lade ha U Blei. Tang U Blei uba lah ban ïarap ïa nga, ban kyrshan ïa nga, khnang ba ngan lah ban long uta uba khraw. Kumba u Ïoannis u la ong ha ki shithi jong u sha ki Philippi mo, ha uta uba kyrshan ïa nga, nga lah ban leh ki kam kiei kiei baroh. Kumjuh ruh ha gospel jong u Ïoannis u ong mo, phim lah ban leh ei ei khlem ma nga. Phim lah ban leh ei khlem ma nga. Kaba mut ngi hap ban don kata ka jingshaniah ka jong ngi, ka jingaiti ka jong ngi ha U Jisu Khrist, ha U Blei u nongbuh nongthaw jong ka jingim ka jong nga ka jong phi. Namar ma u lada u don ryngkat bad ngi, lada ngi aiti ha u, un kyrshan ïa ngi, un ai bor ïa ngi, khnang ba ngin lah ban long kita kiba khraw ha kane ka jingim ka jong ngi ba mynta, bad kumjuh ruh ha ka jingim lawei jong ngi. Te kumta ko hynmen ko para, ha kane ka sngi, khamtam eh naduh kane ka sngi, ha khmat ka jingim ka jong ngi, ngin pyrshang ban long kita kiba sngewrit ha khmat ki briew jong kane ka pyrthei, bad khamtam eh ha khmat U Blei. Ngin ong ha lade, ngam long ei ei, nga long tang u jingthaw jong me ko Trai. Nga aiti ïa lade, nga shaniah ïa lade ha me, to kyrshan ïa nga, ai bor ïa nga, khnang ba ngan lah ban pyndep hok ïa ki kamram jong nga kum u Khristan. Khamtam eh ban bah hok, ban kit hok ïa ka diengphna jong ka jingim ka jong nga, kaba ar, ba nga long kum uta u khun rit uba lui lui bad uba shaniah, uba aiti ïa lade ha U Blei, khnang ba ngan lah ban shakri ïa kiwei, ban aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka burom ka jong U Blei, bad kumjuh ruh na ka bynta ki paralok, ki parajor, ki briew kiba nga im lang sahlang. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin ïeng, ngin phla la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei, Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ ha Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap. U la kiew sha bneng, u shong sha khmat U Blei Kpa badonbor baroh, nangta u wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Nombar 368. Shim ko Trai jingim jong nga. Nga aiti lut ïa lade ïa me. Shim baroh ki sngi jong nga. Ba ngan ïaroh ïa me. Shim kine ki kti jong nga. Ba ngan trei tang da jingïeit ïa me. Shim kine ki kjat jong nga. Ngan mareh ïalap ïa me. Shim kane ka sur jong nga. Ba ngan ïaroh tang ïa me. Shim ka bor pyrkhat jong nga. Ba ngan tip tang ïa me. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka kyrteng jong U, ka jingmyntoi ïa ngi bad balang bakhuid jong U baroh kawei. Ko Blei ba isynei, to ai ba kane ka jingtyrwa kñia jong ngi kan long kaba me sngewbha, ba lyngba jong ka ai ba yn plie ha ngi ïa ka thlong jong baroh ki jingkyrkhu, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba me la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor khynñiuh ha khmat jong me. Ka bneng bad ki paidbneng bad ki seraphim ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paidbneng, pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna. Hosanna ïa U Blei junom. Pynïaroh ïa u wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, to rwai ïa U Blei sha jrong. Hosanna ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka mjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaya jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa me, ba ngi dih na kane ka khuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ïew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Victor Archbishop, Father Anselm u Administrator jong ngi bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da ba kyrmen ha ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh da ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ha ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid, u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam ka jong ngi kaba ha la ka sngi, ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat wad ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap bad ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ïa ka jingtylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ka jingsuk bad phi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk kito ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shym hok ba men rung ha ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khia ïa. shuh, me kwah jingdih ïa jingïeit ïa nga me baptism da u ngam hapoh mawsiang, me pyndap shon ïa ka kuri jong nga. Me pyndap shon ïa ka kuri jong nga. Ïa u ngan buh, ha u ngan snoh, ïa nga u lam u nongpynbun. Baroh shi lynter jingim jong nga, ngan sa im da nga leh kumta. Hooid ko Trai Jisu, haba me wan ryngkat bad ngi, haba me wan rung hapoh ka dohnud jong ngi, haba me shong bad ngi, me pyndap, me pynbiang ïa ngi baroh ki jingdonkam jong ngi. Khamtam eh me pyndap ïa ngi da u Mynsiem jong me. Me kyrshan ïa ngi da u Mynsiem jong me, da ka bor jong me, da ka jingïeit ka jong me, da ka jingshai ka jong me, da ka jingisynei Blei jong me, ba ngi lah ban ïeng la ki jong ki kjat. Ko Trai Jisu, khublei shibun eh na ka bynta kine ki jingtheh sei ki jong me. Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong ngi, ka jingkyrshan jong me na ka bynta jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi dang aiti shuh shuh ha lade ha me ha kane ka sngi. Namar ngi tip khlem ma me ngim long ei ei. Ngim lah ban leh ei khlem ma me ko Trai Jisu. Jisu ba ïeit, ha kane ka sngi kumba ngi ïohsngew na ka gospel kaba me kren ha ngi, ngi dei ban long kum kita ki khynnah rit kiba long kiba jai jai, kiba jemnud, kiba shisha, kiba shida, bad ban shaniah tang ha me, ban pynsngewrit ïa lade ba ngim long ei ei ha khmat jong me ko Trai. Jisu ba ïeit, nang kyrshan shuh shuh ïa ngi. Ngi aiti lade ha me. Jisu ba ïeit, ngi wanrah sa shisien ha khmat jong me na ka bynta kito ki briew kiba donkam ka jingisynei ka jong me, ka jingktah ka jong me. Khamtam eh ki nongpop ha satlak ka pyrthei. Nangba ka jingdon ka jong me, ka jinghiar ka jong me ha ki, ki lah ban ïohi ïa ka jingshai ka jong me, ban wan phai biang sha ka ïing khuid ïing kyntang ka jong me, sha ka jingim khuid ïing sotti ka jong ki. Ngi wanrah ha khmat jong me ko Trai na ka bynta kito ki briew kiba pang kiba shitom ha bun rukom ko Trai Jisu ki pang. Hynrei da ka bor Blei ka jong me, da ka jingisynei ka jong me, da ka jingkhraw ka jong me, da ka snam bakordor jong me, to theh sei halor jong ki, khnang ba kin ïoh biang ïa kata ka jingkoit ka jingkhiah ha ka liang ka met bad ka mynsiem. Jisu ba ïeit, sa shisien ngi wanrah ha khmat jong me ïa kine ki jingthmu kiba ngi duwai kyrpang na ka bynta kane ka sngi. I Kong Listina Marwein, ka ïing ka sem ka jong ki, ba kin don barabor ha kata ka jingïaroh, ha ka jingsumar sukher ka jong me. Kin don barabor ka jingkoit ka jingkhiah met bad mynsiem. Kumjuh ruh na ka bynta ka jingjahthait jong ka mynsiem jong i Bah Constantine Thabah. Jisu, shim noh bad rah noh ïa ka mynsiem ka jong u ha ka hima ka jong me. Kumjuh ruh na ka bynta i Bah Ishlur Bastar Marwein, ba ka jingphohsniew kynsha ka jong u ko Trai, to khot ïa u, to shim noh ïa kine ki jingpang ka jong u, khnang ba ka jingim ka jong u kan don barabor ha ka jingsumar sukher jong me. Ko Trai Jisu, sa shisien ngi wanrah ha khmat ka jong me ka ïing ka sem jong i Christina Pariong, ki khun ki kti ki jong ki, ki ksiew ki jong i, baroh khoit, khnang ba barabor ki don hapdeng ka jingsumar ka jong me. Kin dap barabor da ka bor jong Mynsiem jong me, ba kin lah ban ïeng shuh shuh kum ki khun Khristan ba shisha jong me. Jisu, Jisu, shimti ïa ngi, shimti ïa ka pyrthei baroh kawei, shimti ïa ki ri baroh khoit kiba don hapdeng ka jingïakynad, kiba don hapdeng ka thma. Ngi aiti ïa ka kti jong me, ha jingsumar jong me ko Trai, ïa ka balang ka jong ngi. Naduh u kpa bakhuid, ki cardinal, ki bishop, ki archbishop, ki lyngdoh, ki sister, ki brother, ki catechist, ki rangbah balang, bad ki nongtrei balang bapher bapher. Kyrshan ïa ki, ai bor ïa ki, ba ma ki ruh kin long kita ki khun ba shisha jong me, ba kin shaniah ha me, ba kin aiti lade ha me. Jisu ba ïeit, ngi aiti ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. To shimti ïa ki iwei pa iwei, ai ïa ki ka jingdonkam kaba ki donkam ha ka jingim ba man ka sngi ka jong ki. Jisu, ngi aiti kiba pang kiba shitom, kiba don ha hospital, kiba thiah ha ïing, bad kito kiba la duh jingkyrmen ruh kumjuh. Kumjuh kito ki briew kiba pyrshang ban pynjot noh ïa la ka jong ka jingim. Ko Trai, to shimti ïa ka jingim ka jong ki ruh kumjuh. Sa shisien ha me ko Trai ngi aiti ïa ka jingim ba marwei ka jong ngi. Ngi kwah ban long kita kiba sngewrit, ngi kwah ban long kita kiba jemnud, khnang ba ngin lah ban shaniah ïa me, khnang ban lah ban aiti lade ha me ha man ka por jong ka jingim ka jong ngi. Ko Trai, to wan hiar hapoh ka dohnud ka jong ngi, hapoh ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. To wan ban shong ryngkat bad ngi ha syndah jong ngi, khnang ba ngin lah ban ïaleh pyrshah ïa ki nongshun jong ka mynsiem jong ngi, jong ka jingim ka jong ngi. Kyrshan ïa ngi ko Trai, synshar ïa ngi ko Trai, bad to shimti ïa ngi ko Trai. Ko Trai, synshar, kyrshan, ïalam, bad to pynshai ïa ngi. To shimti, to shimti ïa ngi ko Trai, ba ngin long kita ki khun ki jong me, ki khun ba shisha, ki khun kiba jemnud, ki khun ba lui lui ki jong me. Ba ngin aiti ïa me ha man ka por jong ka jingim ka jong ngi, ha man ka khyllipmat jong ka jingim ka jong ngi. Kyrshan ïa ngi ko Trai, shan bor ïa ngi ko Trai, ai bor ïa ngi ko Trai. To ngin ïa duwai. To ai ba kane ka jingmaïa ba kynja bneng, ko Trai, kan thaw thymmai ïa ngi met bad mynsiem, khnang ba ma ngi kiba dak ba pynbna ïa ka jingïap jong u, ngin shah shitom lem bad u, ngin long ruh ki nongïoh pateng ha ka burom lem bad u. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Khublei suk ïaroh ïa U Trai da ka jingim babha jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngin shim jingrwai pynkut nombar 318. 318. Ka rwai ha shyntur, ka rwai ïa dohnud, ka ïaid la ka lynti. Ka sngi ha ki khmat, ka sngi ha dohnud, kan lam jingshai ïa la ka sngi. Lyoh bad khlur ki lum ka ding, ki ïai kdew baroh shaneng, ki lynti syngkien pyrthei, lam baroh katto sha bneng. Ka rwai ha shyntur, ka rwai ha dohnud, ka ïaid la ka lynti. Ka sngi ha ki khmat, ka sngi ha dohnud, kan lam jing Khun, ha Mynsiem Bakhuid. Kumba la ong ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.